Keblay PW, you play subhai P sisin, jangan amen faithful and true channel sisin, kesni jing pen krek nak banta jing ka Pentecost akabangi ken mau ya jing hiar borba jing men sim ku halal jing ki apostol bat ki sendran ki jing Jesu pada kene kesni ke bapra. Akane kesni bapra ni ya keren ya kane kowe ka phang se phang men sim bakui. Ba men sim bakui ulang unong tho ba khmat jong ka jin tho bakui. Nhiều y ba men sim bakui ulang unong tho ba khmat jong ka jin tho bakui. Buan sin u ai nam ya ki kam ya ublei klem dak kedau ya kino ki wei pat ki da. Kene kam dei kar kom kren ndai. Henry kar kom ba jeliu jong ke jing pen ken mau ya ke jing long baning kong jong blei haki eki baro pat ke jing long try jong u nadong shadong halor ka history bat ka pertei. Bat ka jong ka jing hikai ya ki breu jong u ban shania hau. Ka jing duai ha ki sam kalong ke school bakrau jong ka ne ke jing shania. Di sepang kata ka jing long jong blei balong ubasdang ya ki eki barok. Apa ong jing long ban kong jong blei ya ki eki barok mut de ma u ubasdang ya ki eki barok. Pada ma u ubalong utrai jong ka history jong ki breu barok ba jong ka pertei barok kowe. Ingin pej na ka kitab Isaya no itu lupa tolong ka sipau ka dekat ke ba san terter. Isaya sipau dekat san terter. Sepang kene ka jinglong jong blei bolong ubasdang eki berkhoi bolong try eki berkhoi. Ini pule nak ni ka long sipau jong ka kitab Isaya tolong pesan thok kumne. Adur lanot ko Assyria. Mapi u3 ka jing bitar jonga. Mapi u ding sempat habang ngasela. Ngalapa ya u persyak ke jaj benriu baklemblei. Ngala ai hukum ha u persyak upai ubah pendom yang ban kurup ban kit mar clear white ban kerdem yaki kum ke jabok halentis nong. Andrei usim Assyria syamut setia kumta. Syam perkat kumta hake jingmut. Huse ulamut tang ban penyabdu. Bad ban mait napang yaki jaj tenriu. Pet. Ubreu uperkat dukumway andrei ublei de mo basdang ban pentrei yaki barok. Ini pesu nak ka kitab Isaya hi ka lenong ke pasal pusan pada mentam dekat san adu inyau. San adu inyau tapusan san adu inyau ngalong utrai bat omdan ubakat manga. Omdan uwei pat ublei na lor jonga. Ngapen klainya pi lapim itu yanga. Kenang bagi briu kibadu kibanadu mingi syahadu stepmi kindup tip ba omdan mano-mano na lor jonga. Ngalong utrai omdan ubakat manga. Nga penlong ye jing syai bat nga tau ye jing dum. Nga penman baha bat nga pen kordit. Dei manga utrai ubale yakine barok. De hakane ke jing tho hakane ke jing hikai jung blei. Jung ba jung men sim ju yangi u hikai yangi u kudau yangi. U hikai school yangi hakane ke rukom ban hikai yangi ba ublei udei nadong syadong mo ulong ubasdang mo ubalong utrai eki barakhoi ki bedon ki bejia ha pertei ha istri jong ki briu eki barakhoi de mo ubapenyai ngalong utrai omdan ubakat manga nang bakin briu kindup tip naduk mengi hatu sepngi kindup tip ba omdan mano-mano nalor jenga udei mo ubanikong Emu ba sedang eki barakhoi. Emu balai try. Nak kata kadau soong ngalong utrai.
Om Don ubakat manga. Ngapen long ke jing syai ban ngatau ke jing dum. Ngapen man bha ban ngapen kurdit. Dei manga utrai ubale ya kane barok. Ingin pejru sakwe pat ka kitab na ke Bible kata ke kitab Sirak kalau ke bakhadway dekat khat sau ong kumne. Ki bha bat ki basniu ke jing im bat ke jing yap ke jing duk bat ke jing rubha barok ki wan la utrai. Ki bha bat ki basniu ke jing im bat ke jing yap ke jing duk bat ke jing rubha barok ki wan la utrai. Di barok khoi ki sedang na utrai. Kene ke jing hikai jong kene ba yak jing thok ba khui ru kumut udai men sem ba khui ubalong unong thok ba khamat jong ke jing thok ba khui but yakini ngi siam hai marba yak bar khoi de ublei bale ek bar khoi de na sedang ke bar khoi de ban thok perwan ra yak jing thok ba khui ru kawan na ublei mar de ma langta ulong ru uru kedan kene ke jing hikai bo hikai ki breu jong ban sanya hau namarba ke berkhot ki wan na ublei kemud ngi dei ban don ke jing sanya bod sim bo hikai ngi ban don ya kene ke jing sanya hau blei ke jing duai ha ki sam ke jing hikai yangi abangi duai lang ba jong kene ki sam ken ni ki sam ai jing hikai yangi ban don ya kene ke jing sanya lakani ka daw ngi saong ba ki sam ilong ka school ba kraw jong ka jing shania ni sim nuksa jong ka wei ka sam arpu ar ni sim na ka wei lakini ki sam ma ki don sam arpu ar sam lai pu ar sam lai pu san ka sam chispa lai ka sam chispa fra but gidan sa ki wei ru ki sam ingin pek na kasam arpu ar sapang ke kasam ru ka hikai yang kumno bangin sanya hautrai wa ka ong kumne ke kasam ko blei jonga balei mela no yanga balei mela kantai je jingker pat jonga ya ke tien ut jonga ablei jonga nga ang men singi andai mem jubab setia men metru klemyo jingsuk andai ablei mi syong khet kum ubah khuitam medei ka burom jong upat Israel hame ki patemen jongi ki shania ila shania bat mila pelaj im yaki hani wi la ki kayangi kuno ki patemen jongi ki le shame ki la ang bat ki la im hame ki la shania bat kim syambu kho kumta nata susu i ya sakmat hapet ngalong uwi om ubreu kajing ken eu kajing iben jong pajba baro kibayo i yanga yar keben yanga iben sentur bat ki kernga i ong ula shania lut hautrai i un pelaj im ya u to un pen im ya u lada u i sisa ya u da penbandai mame ubrase yanga nakakpo ubla pensyong yanga haki jembuin ka kemi jonga hame labret yanga nadu dangka nadu bapun ka kemi yanga melong ublei jonga pe kajing syariah banadu barang sedang kajing im ka jongi apok ka kpo jong ka kemi melabret hame labret yanga nadu dangka nadu bapun ka kemi yanga melong ublei jonga umta udwai su ukuran susu shau blei ni nong rai sam wat jingai nanga ejing janjar kalajan rumdon bayaram ki masih kertong ki bobun berkumta terter ulah duai ki yani hakani yani ke sam kiri kata kebai hikai ngi ban shania teli telan tang hau trai di kumta habakut jong kani kasam katok kini ki kun ki ksiu jonga kin sa syakri ya u kin sa pen bena ya utrai ke pateng ben riu ki mendang wan
En sapen benar lagi breu bandang ka kat ne ka ne utrai ulale yangi. Bagi ni kijing shania apa shania utrai ule ek berok khoi nak kota kijing bahajungi. Kani ngi siam ru haka sisi siki nong Rom kalong ba pra ka pra. But God works everything for good for those who love Him, for those who love Him. Di utrai pentrei ek berok khoi sa kijing bahai kitu ki ba ya u. Di kumtangi shania utrai. Di uman sibo ku hikayang ibandon ni kani kijing shania. But uman sibo ku upapenki ya kaman sim jong kini kinong ruai sam. Wanra ya kani kijing hikai bandon kijing shania berbor how try ublay cungi. Ubalong unong penyat ya ke history. Ubalong ru uta uba tho ya kini kijing tho kibalabu haka Bible. Din berkata ada yangi iway pa iway menta. Ban duryap man kesengi ya ke Bible. Ya ke jin tho bakoi. Ban pule ya ka man kesengi. Ban penlong ya ka kejing sedang jong kesengi. Ban penlong ya ka kanong hikai ya kejing im kejongi. Kani ke jin tho bakoi. Kani ke Bible. Kadai ke benta ke bangi hap ban yai ki kena school. Ban sa hikai. Kumba laong hakejin tho bakoi ba ukersiu yang dang step pringap. Oi ladangi penlej jumut. Ladangi shania abrabor hau try. Ladangi long ki breu ki ba thia met ka nok anon ru. Raymond step anda ngilabu ngapen mlen lede ban bu ya kapor dang step ban ke ban duai ban pule Bible man kasngi une umensim unsa kersiu berbor yangi ban penken mau berbor yangi ban penlej jumut ban duriam ban duai leng bahajong ke Bible le bahajong jing tak bakoi. Ekonomen ke para tu ai bakan ni kesngi ke prajong ke pen krek ya kesngi Pentecost kan ya rap yangi bangin ngam jeliu hake jen tak bakoi. Utrai unya rap yangi iwei pe iwei. Ban ya sam ya kum kini ki video cha ki wei pat ki para banget ki parlok baki ru indup yok ban ken mau ban tip ya kani kijing ai kijing hikai jing yalam jong mensim bakoi hake jingya day jongi padu blay to pemen ko para pengen duai sasisien kumangi duai man kesni pan ya jingya jong mensim bakoi hake teng pa padu kun mensim bakoi amen wan mensim bakoi pensai ke dunut jongi pengidup yo i ki bade ki jong blay wan mensim bakoi hake jingmut jongi pengitip tu ki bade ki jong blay wan mensim bakoi kadunut ke jengi nang bangi long tang jong blay pen kui pen kentang akat ke bangi perkat ngi kren bat ngi le nang ba ki baro pen long nakabenta ka buram ke jong blay amen ak teng pa padukun men sim bakoi amen